Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hakalai tarik ukala lingkot arja apu henrio, uba martes langwar nakashnong mukhap ulakhap yu ribbon, bat kawe ekalama kum kadak jong kajing pelat pat ba jaga nature mini trial train, hakupli holiday retreat kabadan hakashnong lau thamei west Jaiñtia. Kani garel kabla Shna bat penwandur da uba martes langwar uwe nakirudon sab Shna Shna nakbenta kijing elekai ki khna klem da kam da petrol na diesel henrei tang kabor gravity. Haka program pelat padba le don langru ki dekhot jong ka kupli holiday retreat tourism society kinong shnong ki bela yo ajing mentoy nakakam tourism bat ki we de. La yo ru eka jingkran u chairman jong ka society bat no ba langwar unong Shna jong ka ni ka jingile kai bat kum juru ki dekhot jong ka society ki bela kerpat ki we pat ban ombot na perthu ye ka ni ka jing Shna klem da yo bor na uba martis langwar na mar ka ni ka penken ka copyright act kumba shupen kan mau ka kupli holiday retreat kadi ka way ni ka jaka jungo kai perthei ka badan harut jong ka wa kupli ka badan ni ka jing itnat jong ka mimaryang khamtam ya ki to ki riu e maryang